lelai. Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Nagaliang jongi kum ke himas tunga yut pirison ngiwan chapi kilat patai kubor ban pensleu nepa ya ka kubor chaga sorkar palam khmat da ka MD itu bat chaga office jong DC bat SP jong ke East Gentil Hills district bat ru chaga office jong ke pollution control board ni kum ke himas tunga yut pirison bat ki khun ka ilaka hi baro ni percha jur ya ka jingle donbor ban penyak bej ya ka public hearing jong ka sisimen ka bala pelong haga live waiterit benai bahnyo snam ar hajar apan ru ya ka ne ka public hearing ngimla ban priang dalele halor ka nongrim bagi pulit kimcha ne ailat ini ban ya don bentalang ne ban pensngeu ya kimat jingdawa jongi namar kata nginile nagaliang jongi kum ke HSYF ngin ke jingile jongi kampat kut ngi kum ke HSYF nginile hadu bangin dayo ya kahok lajong haga jingide bat ka public hearing jong ka Sri Cement Limited ka balolong haga live waiterit Banai banyu jong news nem ni nagaliang jong ka HSYF ni penrem jur bat ngim priang ru ya ka jing penyat bet ya ka ni ka public hearing ha ka tukas ni daga Meghalaya State Pollution Control Board bat ka office jong Deputy Commissioner jong ka East Gentil Hill District halor ka nongrim ba ki mailat yingi lene kilkhang lanti yingi bangin let bani sim benta ha ka ni ka public hearing bangin pensngeu ya ka hop ka jongi ya ga jingmu ga jongi balai ni kum ki khun jong ga ilka sutnga ni persya ya kan public hearing ke benengkong ni sneu ban penrem ya ke police department kiba lependon kambakla ya ke bor ga jongki ki polisi ki de ban long neutral ki de ban pentikna ba ka chongsup chongsan ka don hapding jong ke imlang ka salang handre penban ha ka to ga sngi ki de maki ki ba thau jing pen kulmar ki de maki ki ba khang lenti yangi ki keli habang yat lenti ki keli yangi se e pinlek habang ong bang don ra jingtmu bangin lek bani sibenta ha ka public hearing jong ani Sri Cement bat ki lakhang hangtai ki lakhang lenti yangi ki latit ki labom bat ki laong ba phimde bani sitlek bani sibenta ha ka ne ka public hearing kane ka pan i ba ki police bat kini ki kang jong ani ka Sri Cement ki longhan in glove ha ka ne ka benta ni kami lentiru ba USP bat UDC kide ban long ki nong tre jong ki pai ba handrai penban abang ni pen bisar ya kini ke benta ngiyoi ba USP bat UDC ki tre na ke benta ke sorkar lani na ke benta jong ki kattu kat ne ki badon ha ke bor ni penrenjur ya kane ke jingle jong ni USP bat UDC jong kene ke distrik ke jongi ke besngu kulungo kalong ba ha ke step jong lai ko waiterik kat bang idang temu ban lek bani simbenta syakane ke public hearing andre hamar ba like to kalat ke ban lek chakasnong tongseng niyo i penban ba usurok jong ke piluludi ula dep syalur kene kalong ban khanglat yangi bangin yelek bani simbenta syaka public hearing bat mar persyak bat ni kidon ki pulit bat ki ni ki kang jong ke Sri Cement ki ba up yangi mat ki bayeng ru nolor lum bat ke bas kham sngo pla su su ka long ba kini ki pulit bat kini ki kang ki la don lepa ke jingtmu ke baselndet
kila tmus new yangi nomar ba kila ai ru da ka signal marsen ya ai signal kila kawang mau yangi bat kila kawang tiar gas yangi kadu babun ki dekot ke jongi kila mensaujur bat ki keli ki motor ru kila julor ka jinggeli hangne kalong mano ba ai bor ya kini ki pulit ban ye trailang bat kini ki kang jong ke Sri Cement ban lur yu usurok bat ru ban kawang mau ban kawang tiar gas ya upai ba ubelului ubetmu ban lek ban yishim benta syakane ke public hearing ni nagaliang jong HSYF ni penrem jur ya ga jinglek don bor jong ki pulis bat kumju ni penrem ru ya ka sorkar apok ga jingilam jong menteri rang ba Konrad K Sangma lada ka sorkar kamdon benta le ni don keti ha ga jingide bat ga jing ai bor ki pulit bakin thombor yu upai ba ha ga tugas ni ka sorkar ka de ban pen i le ni ya ka jinglong khoj ke jongka da ka pen bena le ni declare ya ka public hearing ha ga tugas ni bahkan long note and void bat ha ju ka porro kade ban suspend ya USP bat UDC jong ke East Gentia Hill District kiba le pendon kam bakla ya ka bor ka jongki ke baar nisniu ban penrem jorro ya ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ka office jong UDC bagi le note ban sim ya ka rai ban penyat bet ya kane ka public hearing jong kane ka company Sri Cement balai kimbu ya ka jingkeli dalade yelade balai ba omdon uweru nakaliang kiba persya bakin wan bani sim benta man pensngiu ya ka hok ka jongki ha kane ka public hearing balai nga ongkumta ha ka first public hearing daki hajar ngut kinong song kilawan ban persya ban pensngiu ya ka hok ka jongki henry ha kane pat tang uweru umdon balak banyawan kane let's say kedon ke A Shalendad hapring jong Meghalaya State Pollution Control Board bat kane ke company Sri Cement imat kane ke Meghalaya State Pollution Control Board kaditang ke agent jong kip company kibawan nabar kiban penmentoy ru tang ya kibriu kiban nabar na kata kadaw kinudru ban sim ya kat kane ke rai ban penyat bet ya kane ke public hearing klem da perkhat syu ya ka hok jong ki briu ki bedon jaka ha ketu ka jaka bagani ka company ka thmu ban klong ya uni umausun menta ka sngi ngi nagaliang jong HSYF ngi layo ru ban yong ya ka jingilang pait ba ha ka jingide ban ai ya ka jingkersan ya ka khasi student union bakala ai por ya ka sarkar bahkan pendamno ya gani ka public hearing jong ka Sri Cement Limited hapok khatsan sngi ngi nakaliang jongi ni ai ka jingkersan ka bapura ya ka KSU ha ka jingide bat kene ka benta dani ha ka jingide bat kene ka sinjam ka balkalishim ngi sku thu ru ba ka KSU kan pelong ya ka jingilang pajba ka jongka ha ka khatwei terik jong uni upnai hangte ha mod jong wok piang nongba ha ka por chi beje na ka benta kane kamat bat ya ki weiru kimat ki badon kam te nakaliang jongi ni karpat yaki khun jong ka elaka sutnga senrang bat kan thei bapin sneu ba ban yemi pat ba ha ka te ka sngi khnang bangin pen i cha ka sarkar ba ngi persya ya ka jing penyat bet ka jongki ya ka public hearing jong ka Sri Cement Limited bat ru kumju ban ai ya ka jingkersan ya ka KSU ya kini kisan teli kimat ki bakal penbena lene keladawa na ka sarkar